Mynta ka sngi ba ka shit bad ka pyngngad te nga kwah ban leit noh sha um, leit sait jaiñ, leit sum, ban kham pyngngad ka met. Namar ba mynta ar sngi khlem ïoh ban sum te ngan leit noh sha um mynta. Kane ka dei ka footpath ba ngan leit sha um. Kane ka footpath ka dei ba la shna, ba la jing da kaba ïoh jingïarap napoh ka office jong ka KHADC lyngba kata ka Financial Assistance Scheme. Peit kane ne ka jingïarap jong ka ïa ka shnong Kynton Mynnar. Namar ka shnong jong nga ka kyrteng ka Kynton Mynnar. Phi ka dei ïarap da kane ka Special Assistance Scheme jong ka KHADC jong u snem 2015 2016. Te khublei shibun ïa ka District Council kaba ïarap ban pynshna ïa kane ka footpath. Te mynta nga la dep sait dep sum. Te ka met sa pyngngad te mynta ngan leit phai noh sha ïing. Lyngba kine ki footpath kiba long thip bha, kiba kiew, kiba don ne ba kyndon. Te ban ïaid stet mynta te nga hap ïaid suki jai. Namar thait lada ïaid stet namar ba ka long kaba thip bha. Te nga wan tang marwei. Te nga ïaid suki jai ban poi sha ïing. Ym slem namar na um ha ïing jong ngi ka long tang ba 10 minit ïa ei. Te ha lynti lynti phi ki don ki dieng ki siej, ki sanyum, te ki pynat peit te ki jaka te lum dieng ïa ei. Ba phi lah ban ïohi te lum ba jrong dei lum dieng ïa ei. Nangne lah ban ïohi bha ïa une u lum dieng ïa ei. Te u itynnad bha une u lum. Bad phi kwah ban wan kai sa wan kai teng teng. Lehse phim ïohi ka jingtynnad jong une u lum dieng ïa ei uba banana. Te kan kham bha ba ngin peit na kham na neng khyndiat. Te ba kham neng trai kham shai ka jaka kham khuid. Te ngi lah ban ïohi bha ïa une u lum dieng ïa ei uba shit ka sngi khamtam mynta. Te ngin ïaid kham sha neng, la nga ïaid kham sha neng nga sa ïohi lum dieng ïa ei. Na te ka don ka jaka rep te ba ki briew ki rep kubi, ki rep sohmynken. Te nangte ka kham khuid ka jaka kham ïohi bha. Te ngi lah ban peit ïa u lum dieng ïa ei nangte ka jaka. Te kane ka la poi mo kane ka jaka. Te ba ki rep sohmynken ki briew. Te ngi da peit kham hajan ngin sa peit kano u long uba itynnad ka lum kwah haba don ka rep ka riang. Peit kane, kane ki jaka rep kbi. Kine ki briew ki rep, namar ki briew shane shane ki im da ka rep. Te ba bun hi 99% ki dei ba im ha ka rep. Peit ne. Mynta ruh dei ka rep, te kine ki la heh, ki sohmynken, tang katto katne ki la ïoh ban kheit, ki la ïoh ban ïoh die. Te kano ka long ka jingkmen ïa ki nongrep ban ïoh ban die, ban ïoh pisa, ban ïoh khaw mo, lyngba ka jingtrei shitom jong ki. Te itynnad kine ki jingthung mo, haba don jingthung te itynnad sngewkmen. Te nangne trai ngi lah ban peit ïa u lum dieng ïa ei, lah ban ïohi kham bha. Te peit te u lum shatei ba jrong, ba jrong tam shatei te dei u lum dieng ïa ei mo, nangne phi lah ban ïohi. Te peit mo. Te ki pynthor, te tu une ki u lum dieng ïa ei, te shnong ba paw te dei ka shnong Mawmih, ki don ha kjat jong u lum dieng ïa ei. Te sa wan kai shane paralok, haba phi kwah teng teng. Te da phi la poi sa contact ïa nga ruh mo, te nga lah ban kynduh ïa phi ruh phi wan shane ka jaka. Te mynta nga la jan poi ïing artat tang 2 minit 3 minit ïa ei. Te mynta nga la poi, jan poi biang ha kane ka jaka kaba ki buh ïa utu u mawnongrim ba la pynjeng, ïa utu u mawnongrim ba la ïarap da ka KHADC ban shna ïa kane ka footpath kaba leit na surok shapoh jaka shong iar mo, jaka sum, jaka sait, ka jaka ka um ruh kaba khuid bha. Te nga la poi ha une u maw, la poi hangne te la jan poi ïa une phi ne em. Tu. Te don ki noh shaneng. Te la poi hangne te la jan poi ta jingbriew. Te sngewpyngngad sha ka met ka phad la ïoh ban sum ban sait. Khamtam ba nga lait por. Namar sa shiphang ba dei la jan miet ka dei ka por mo leit bylla. Une u mawnongrim phi em. Te to la poi ha ka ïing briew. Te soh shi sien phai nangtu. Te la poi hapoh ka surok. Ka surok ruh kaba la jan te, te mar lait te ka la dei ka surok. Sa tang katto katne jam te nga la poi kane ka surok. Kane ka surok ruh kam dei ka surok rong, ka dei ka surok kaba la shna da ka skim MNREGS. Te kane ka surok phi la shu shna da ki blat la da ki phew snem khlem ïoh surok ka dei ka jaka jong ngi. Hynrei ka shnong lyngba kane ka skim 100 sngi ki ong mo, ki la shna ïa kane ka surok, ki la shna bha kali ka la ïaid beit nangne, ka surok ruh ka la heh. Phi itynnad bha kane ka dei ka kyntoit kaba sah ma nga. Kine ki ïing ka dei ki ïing jong ki hynmen ki para ki jong nga. Te Te kane ka surok la poi, te la poi na surok katai ka ïing jong nga katai, katai ka ïing tin mo, kaba la rim bha ka ïing jong nga ruh. Te nga la poi. Te kane ka surok itynnad bha, ne peit. Itynnad ka long beit ruh ka beit, ka long madan itynnad bha. Te sngewtynnad ban shongkai, ban lehkai ha kane ka surok mo, ka long ba kynjah ym ju don kali, teng teng eh ka don kali. Katai ka kali ka jong nga pynïeng tu, kane ka ïing ka jong nga. Te nga la poi ha ïing, te peit kane ka surok mo, itynnad bha. Peit phi itynnad bha surok, da u bilat ruh ka long ba itynnad. Te nga la poi ha ïing. Te nga hap ban thad ki jaiñ ki ei ba kin rkhiang kham kloi. Peit kane ka surok ba beit, ka itynnad bha, te nga shim mat step ha, ne man ka sngi te nga la poi ha ïing ha phyllaw, ne i sem ba ngi buh phan, ngi buh tiar, ngi buh tar. Te la poi hangne ha phyllaw jong ngi. Te kane ka phyllaw jong ngi ka don da ki phlang. Te nga la poi hangne. Te ngin pynkut artat ïa kane ka video jong nga hangne. Kaba nga ïathuh khana bad phi shaphang ka jingwan sum nga sha um shong er, te nga sa pyni bha ha kawei ka por. Te nga la dep thad jaiñ mynta. Te khublei shibun ïa phi baroh, te khublei shibun peit ïa kane ka video ka jong nga. Shi hajar nguh ïa phi. Khublei shibun. Have a good day.